ha ka rukom kaba shngaiñ, kaban ym buh jingeh lane ngin ym bynta ïa ki longdien mandien ki jong ngi ko ki paidbah. Te namar kata ka daw ko ki paidbah, ka thma jong ngi ka bamsap ka long balei? Namar ngi kwah ba lada ngi la jop ïa ka thma ïa ka bamsap, ngin lah ban pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar. Bad ynda ka pla tyngka jong ka sorkar ka la khlaiñ, ngin kyntiew ïa ki kam pynroi ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Kata ka ïing ka bri kaba ngi kwah kum ki paidbah. Bad hooid ngim kwah ban ïakren politics ha kane ka sngi kaba mynta. Hynrei pynjait ba la mih ki briew kiba la kham sngew rangbah ban sneng, nga ruh nga hap pynshai ïa kane ka por. Phi la i ka khubor, phi la i ki YouTube channel. Ngam kwah ban kren lut, hynrei ngan kren tang ïa kawei ka bynta kaba u shimet beit bad nga. U don uwei u khynnah samla, u khynnah samla uba la pynpaw ha ki rynsan, la mih ha ki social media, ha ki YouTube, ba ong ba lada dei ma nga, ong, ngam ai FIR re. Kaba mut ba u Bah Ardent dang dei pleng u briew uba buh kput ïa ki briew, uba tang ba don ba kynthoh u la ai FIR. Kata ka dei ka jingmut, hynrei sngap ngan batai ïa phi, ïa kane ngan hap ban kren. Khnang ba ngin shai. Don shibun kiba kynthoh, to met ïa u Bah Ardent da ki post ngam ju pynsngew. Hynrei ka don kawei ka jingkynthoh kaba palat liang. Ngam banse, nga shu buh noh ha ka status ka jong nga. Bad kiba la ïoh ban pule ïa ka status ka jong nga, ki don kiba ong, Bah Ardent, nai pynsngap. Nga shu kylli phi, phi la ïohi ïa kaei kaba la kynthoh? Ngam don por ban pynsngap. Ngam kwah ïa u ban ai FIR. Hynrei ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki ong em, ngim lah shuh phi ban shu pdiang. La phi, phi skap ngi te ka party, phi u nongïalam jong ngi, ngin leit ai FIR. Ngam tip ba kita ki nongïalam jong ngi ki don kata ka jingsngew bitar, ka jingmong. Bad dei hi ban mong. Bad uta uba ong ba nga te ngam ai FIR, ngam shim ba ki dei ki jinghikai. Nga shu kwah ban kylli jingkylli tang katne. Phi tip kumno la thoh hapoh ki social media ïa nga? Kaba pynlong ïa ki nongïalam ki jong ngi, bun kim tip namar la delete noh wut wut. La thoh ba u Bah Ardent u bat bor ïa ki khun. Kata ka dei ka jinghikai. Kane ka dei ka jingkylli ïa u khynnah samla. Kata ka dei ka jinghikai ïa u ban bat bor ïa ki khun. Hana u Bah Ardent u bat bor ïa ki khun. Nga dang ainguh ïa U Blei ba nga dang don ka por ban ïaishah ko ki paidbah. Kumno uta u ong ba ka dei ka jinghikai? Ngin hikai ba ki kpa kin bat bor ïa ki khun. Kata ka dei kaei kaba jai ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Hynrei nga ainguh ïa U Blei u ai ka bor ïa nga ba ngan synshar ïa lade. Ha ka jinglong briew ka la ing ka mynsiem. Te nga ainguh ïa U Blei ba ka ïing ka sem, ka kurim ka jong nga, ki khun ki kyrshan ïa nga, ki ong pa ngai pynsngew. Ngi tip phi dei u kpa ba kumno. Kata ka dei ka jingïatreilang paidbah. Kata ka dei ka rukom ba ngin shim kum ki jinghikai, ne ngin ïa ban pynsngew, ngin tih ïa u uranium ha kata ka por. Phin sa ong ïa ngi VPP ïa da. Dei ne em dei paidbah? Ngin long ki paidbah kiba stad, wat kmen to hok ba ngi i ïa kita ki jingpynbieit ïa ka roi ka par, ngin ïa ban tip nangne ka sorkar ka ïoh pisa ba tang ban